Siapa yang
haga kerteng ukpa baru kon baru mensim bakoy kajin ai jong utrai jong yu Jesus Christ bar kajin ai jong ublay lem bar kajin slok jong mensim bakoy kindon borobor ringkat bat pi kublay pi komen ko para ngila poi sya katayo baar jong kajin pinkre jongi kajin wan jong jisu sya kaslap rathai kasngiu try advent kabaar kare do kasngiu try ba kabalang ka khot ka wer yang abad yapi bangin long kita ki Kristen ki ba pek ya kajin kermen ki Kristen ki ba don jing kermen ki Kristen ki balong ka dak jong kajin kermen ki jing pule ka liturgy ka bangi sayo sngo ngin sa isim benta mendak sngi ka khot ka wer yang abad yapi benlong kumta benlong ki Kristen jong kajin kermen hoat ngim ha ka por jong kajin tenju ngim ha ka por jong kajin du jing kermen hendrei ublei ubala ubayai ublei ubanang ublei ubatip lut nadong syadong uong yang abad yapi menta kasngi lembah kane ka liturgy bangin long kita ki Kristen ki badon jing kermen ha kata kajing wan jong u bat habawan klempep unun rai kajing suk unun rai kajing ik unun rai kajing kemen hakane ka sngiu try ngi duai na ka benta shibun ki jing tumu nungkong ngi duai na ka benta ki khana samla jungi ki bayalum lang hang ne hapo madan Saint Anthony's na ka benta ka jingyer ke ya ka jubili jungki ngi duai bagi khana samla jungi kinlong kadak jong ka jing kermen kamtam ya ki bayeng hasem ting-ting habang ipek ki khana samla ngidu jing kermen namar bun nap deng jungki kilangop haki kam ki basniu haki kam jaklia jongki imlang kasalang nak kata kadau ki kimi ki pabon sin ki du jing kermen tingi duai nak bentai ki kena semla jungi bakin long ka jing kermen kalawei jong ka balang jong ki imlang kasalang tingi duai kerpang nak bentai jungki ngi duai ro nak bentai shibun ki para bangit jungi ki bapej lembaga TV ki bala pa ka message jungki bakit mengin duai naga bentar jungki kamtam naga bentar jingko jingkia jong i marthai bedon po hospital angta kiwe ki bapang baro ki bastom in pulei keteng jungki na mar ke jrong ni duai kamtam naga bentar ka mensim jong iba Markus benyo ya ka jinja thai bam jukot ni duai naga bentar ka jinja suk jinja sain haying hasem ka jinja suthu jungmut jong kini ki men ki parah jungi rengkal bagi ni jing temu badru jing temu jungi shimet ka jing temu jung pi barok ki be shim menta ha ka mas ba khoi ta ka TV ni ki bideu ki la poi ko mbas ha posan hajar ngot ki ba pe ha ka TV to blain kur khu ka ying ka sem jung pi to blain kur khu jing temu ba bha jung pi bat kham tam ba ngin long ki Kristen ki ba ai jing kermen ya ki imlang ka salang mentatungin ya kubur bangilong kinong pop kenang bangilong ki bala kre ban le niam ki jing maya bakhoi ngapla hau blei badon bor baro baria pi komen ko para bangala le ship da jing perkat da ki tin da ki kam bata ki jing le klet da ga jing le palat jonga da ga jing le palat jonga da ga jing le palat bakrau e jonga namar kata kerpa dia kamaria bakhoi kabayai sa ka thei suti yaki angel badi ki ru khoi badi pi komen ko para banduai na ga banta chunga how try blay jungi u blay badon bor boro ni sin e yingi bandala ma bi ki pop jungi un yalam yingi shaka jing em bam ju good amen Yangi
isen eyangi to isen eyangi dongin ya duai kok pa badon bor bad bay isen ay to pli yaki do not jongi ban priang sngau ba yo kres daga jing kemen to weng no ki bapen wit yangi ban yo lem ya ka jing start jong u bat ban ya long ka way bat u enda wan hakaburam tau try jongi jesu kres kon jong me u ba im bad bas shareng kat bat me bad men sim bakoi way ublay junom la junom. Amen. Kejumpule benukong, kejumpule na ke kitab baru. Ublay unsapan i ya kejing panai jongpa keleng. Toloid no ya kasopti jong kejing kuslai bat kejing jenjar jongpa ko Jerusalem. Bat topong jinom da kejing bhabriu jong kaburom na ublay. Topong da kejangkup jong kahok na ublay. Topong hakakli jongpa ya kapang singiat jong kaburom jong ubom jukun. Namba ublay unsapan i ya kejing panai jongpa keleng hapo kebeneng. Naba ya ka kerteng jongpa en sakot junom da ublay. Kajing suk jong kahok bat kaburom jong kajing idblay. To ki joy ko Jerusalem. To yang halor lum kenjang. Bat to pai kmat syapang mingi. To kemi yala ki kun baki yalum kum ka kunun. Nasib ngi bat nami ngi. Dah kahukum ubakoi. Ki daya risa atat ba ublay ulak penkenmau yaki naba kilami napa dakaba yai kejan balai lambak dakinang syun jengki hendrai ublay unsa wan yalambiang yaki syapha dakbakit yaki hakaburam kumbasyong hakaket sim naba ublay ula hukum ba uway pa uway ulumba bakenjang bat kilumrit bom jukut day ban pen sendam bat ikitem day ban pendam ba en madan ka kendau kenang ba Israel untuk biak suk akaburam ublay kiklau bat man la ding ube kilaka serniu yo Israel daka hukum ublay naba ublay unsa yalam yo Israel daga jingkman hak jing phalang kaburam jungu rengkat berkejing isnei bat kahok kibawan nau kaktin jong utrai ismoku ya ublay Sion,
Kajing pulia nak shitiu Paulus berkut syaki Kristan ha Filipi. Ko para barabor haman kajing duai jonga na kebenta jong pe baro ngaduai da kajing kemen. Da kajing sngongu ya kajing ya tre lang jong pe ha kabapen priang ya ke gospel na du kasngi beningkong haduk menta. Bat ngala bat da kabasngo skam shibun ba utau belas dang ya ke kamba bha pe on sependap pura ya ka hakasngi jong ujisu. Naba ublehi ulaong usaki jonga. Bakat no nga ang nut ya pi baro da kajing ie jong Chris Jisu. Bat kajing day jong kajing duai jonga. Bat kajing ie jong pi kanang roi kerhai. Da kajing tip bat da kajing syampang baro. Kenang bapenang banyokor ya kababahatam. Bat bapenlong ki bakut bat baklam thok bria na kabenta kasngi Chris. Ki badap daki so jong kahang ki bawan na Jisu Chris. Na kabenta kaburam bakajing ro ya ublay. Kakti nu try. Topen kre ekalenti ba jong utrai, topen lek, topen beg ekalenti singkin ba unyai. Upai ben riu bara on sayu I ya kajing pen im ublay. Utrai undon ringkat bat pi kajing pule na ka gospel bakut kat kum ulukas ka burom hami kotrai hakasnem bakat san jong kajing sensyar u kaisar Tiberius menba u Pontius Pilatus ulalong ulat ka Judea bat u Herod tetrak ka Galilea u Filipat u parajung u tetrak ka Iturea bat Trachonitis, bad Ulisanias u tetrak ka Albilen. Hakapor kajing long lengdo rengba ansapen madan yakiba kordor yakiba kedor ansapen bej bad yakilenti koru koram ansapen jeli bad upai bendriu baro unsayu I ya kajing pen im ublay ka gospel jong utrai kajing ro yemi ko kres tekum banga ong meneng la poisha katayo baar hakapor advent kapor pen kre ya kajing wan jong u Jisu hakido nut jongi ngai ngam tip don abdeng jong pi ke la point em sepo Jerusalem mo man ki beriu ki balik sepo Jerusalem kim juwan pai tali shiyeng klemda le jongo ya ka wei ke jaka ka bangi khot ka wailing wall ane ka kendro ba ki beriu ki yam kari ka kendro hapo Jerusalem bunsin ki nong le jongo kai se Jerusalem la pikli ki
balai pi yam hal kaneka kendro mo pi i ki movie ro teng ki breu ki mo ki yam hung to ki angkum na ki dur da klik jung ki ya tu kendro pa ki ngosi ngam perpoi Jerusalem ngam tip nap den jung pi ki bala poi Jerusalem pi le em ya kata Henry bang ipej apo ki film apo ki TV apo ki documentary i be ki bedu ki le kata te habangi keli balai pi le am to don kadau benonggong galong baki ngosi ki du jing kermen namar nadu usnem nyo po BC shwaban kaya Jisu usnem nyo po BC la pen praya ke Jerusalem bat hadu menta kimpat la ban sinabiang ya ka tena ta kadau ki ju ki ngosi bahai kata nak ta kadau baki pui se Jerusalem ki hapiam ki hapen i ta ji ngosi jengki kata kadai kadak benonggong kadau baar kalong ba hadu menta ki ju kidang up yo Mesaya hadu menta kidang up yo Mesaya kim ngek bau Jesus Christ udai u Mesaya udai kun jong blai kum bangek ngi Kristen ki ju kim pan ngek tena kata kadau ki lech ya kan ka kendro ka badang sa mo ya kata kendro ka badang sa na kato ka tempel ki lech yam ki lech kat yo blai kenang ba kajing up kmi lenti jung ki baro si kata kajing kermen jung ki ya kata kajing wan jung Jisu baro si kata kadai ban urlong Henry kampat urlong na kata kadau ki lech yam lech susi habangi pej ya kajing im Kristen jung iru kamtam ha kini ki asnem la snem menta ngilong tik kum kitu ki ju ki balik sepo kaneka ka wailing wall apo Jerusalem ngiru ngidap da kajing ngosi ngidap da kajing du jing kermen namar kat sebangi pej kat sebangi pai don tan lagi jing don tan ki jing ngosi don tan kajing du jing kermen kata kadai ka bangilap hakini ki por jungi ni page ka diang ru ka jinge ni page ka mon ru ka jing sosi bat kum ta tetet ti de kum kane ka por de kum kane ka apot ba kabalang kabu ye kane ka tayo baar ha ka por len ha ka por advent ka por jong ka jingken mau ya ka jingwan jong Jesus Christ ka por jong ka jingkermen pio songo mene na ka jingpule ka benengkong na ka kitab jong u baruk kumno baruk u ai jing kermen ni kita kipat Israel wong ubleun sa wan kerku ubleun sa wan ai ka jing ai ubleun sa pentemai ka Jerusalem pangatrai kedi ka taru ka ba kabalang ka khot ka weri nga ba pi kabalang ka khot ka weri nga ba pi ublei un sa wan ka jing suk kan sa wan ka jing job kan sa wan bat kumno kan wan u Paulus syaki Kristen apo Filipi uong kan wan lada ngi ya jan badu blei u Paulus uong ngasongu yo blei na ka banda jumpi konong Filipi namar pila ngap ya ka sur jong blei namar pila long ki briu ki baya jan badu blei tengaro tharai ngi haban long kumta hawai jole se baro ki briu kim jan chi yo blei Henry lada mangama pingi dang wan chi ying mane lada mangawat na pi ngidang isim bentah ka mas pakoy lada mangawat na pi ngidang isim bentah ka liturgy ngidang long kadak ka sin jong ka jingkermen na kata katau kumbau Paulus apostol menewong ngasungu yo blay dan borbaro na ka bentah jung pi ginong Filipi dikari benlong ru kumta ngi kileng do ngi kiriu niam ngi kinong yalam jong kabalang ngi benong kumta ngi sungu yo blay na ka bentah jung pi ki pa jong blay ki bampat ken sting watla oj majority watla bunba kibriu kumang ong mane syaka diang syaka mon jungi kibriu ki bam ngech yo blay ki dak jong ka jingdu jing kermen Henry mapi pidang long ka dak jong ka jing kermen ngi de ben sungu yo blay lengba jong pi kumbau baru uong u blay unsa pentmai ya ka Jerusalem tangba ka gospel kalong ka bakhar bahaman ta kasmi kumbau Yohanes uong ngi de ben Sengap ia kata kesur ke bawah pak ke bawah kebakan hari kenja. Sengap ia kata kesur hari kenja ke bawah do pen madan ya kita ki lumrit ki lumba jungi. Pendap ia kita ki caka ki bateli. Kata kadi jing kuat jing wer. Dengan ngai ke bangi hab benle kadi kata. Don sen apa junga bat jong pi.
kilum jong kajing serong kidon, kilum jong kajing du jing kermen kadon, kilum jong kajing bisni kadon, kilum he kilum rit jong kajing hangame bat kum tata ter kidon, ngihapan penmadan ya kita. Kata kali kajing khot jong Yohanes. Bari yo se kata kajing khot jong kabalang inga badi pi. Baladang ko ban long sya kibriu jong kajing kermen. Kidak kesin jong kajing kermen ha kabalang jungi, ngihapan le kata. Hoi ngilong ki kun jong ublei ngiwan siing bane ngi sim bentah ka mas bakut hendai lada ngimpen madan bar ita ki lumba ki lumrit jungi lane ya kata kajing tem jungi sepo kajing du jing kremen jungi mo kajing sosi jungi kiwe yula segi ba penlong down yengi lada ngi pendap kita dingin nomlong ke kita ki briu jong kajing kremen dingi haban sengap ngi haban sengap ki kajing khot jong wer jong ki prophet ngi haban sengapan sngo ya ke jing wer jong ke jin tho ba khoi ya ke jing wer jong ke Eucharist ba khoi pada ngim sengap ngin poi sha ke jing yap ban long ki briu jong ke jing kermen ngi haban sengap ya ketin jong ublei ngi haban sengap ya ka liturgy ngi haban sengap ya ke jing yalam jong kabalang pada ngim sengap ngin poi sha ke jing jot kuma meneng ye tu ye ki katok ni ki perlok ba kelinga tidak long kumno tingaru don bok ba ngasngap yu doktor lem kumta te ngala long paralyze siliang namarandu pengayu pang la le start palat la le klain palat ngadambut mengakam klain mangaban yu hatiru tiak tang lai kenta sideng ka sisengi menta la jendap arsnem te kamet kampriang syu ya kata te ngal tlot palat ngali tiak dangat tiap adin lai kenta mlong syuk kamet lapang hap ki ndak kipat ka bayong kli ka lakta ngemak syuk ben lei dengan fun yo doktor perlok wai nga padar ka dei ka tahi te la pi hap ban tiak pi mla ben lei la pi tiak ta kamut pi nam islam syuk tang ban syong ye ta jinyap la ngoting ngakwa ban lei sebeneng tang mangam kwa ban yap pitip ya kata piru ke juhi ni kwa ban poi sebeneng tang mangim kwa ada ban yap dengar ngating ya kata jinyap ti ngong yu hap lek komno doktor menta ong padar pihak bam painkiller dengan thok tak painkiller paletit edidi ni nong shed tit tawai ngabam sau teli san teli kumba sau sengi ngayo tia jelang sungo syu ta kamet kepang tang benda laki pat sini siliang melak pen ki syu sakadiang keti kejat kamet melak pen ki syu dengan pun biang ni doktor ngong peit doktor tip belai siliang kamet junga menta kam ki syu to song tu emat ya kata wong padar bread no to dawai kidu dawai kan tadi pitet kan tadi piladi bread no tablet ya kata painkiller sayo dak antibiotics kendet lawan mensim ladangam sengap ya kecing ong jong doktor bandem bread ya ketuka painkiller namar baka bang bahala dadi ya ketu ngaso bayo tiak bajai baru ar kenta ladangam sengap ya kecing ong jungu dengan tharai mentala poi lum jing tep hi tharai tang badon bok ba tip kumo ong pingam per kwayap sengap yu doktor mentah kesingi ngalak pan kenyai kene ke mas pokoi kacing don kam ban sengap ya kacing kren jong kibatip kacing don kam ban sengap ya kacing ong jong gitu kibanang kibastat tengah tharai don manor ban kamnang kam stat ban yo Jesus Christ ban ya kacing tho pokoi ban ki nong yutu lupa ban yo prophet ban yo John Baptist ki bakot ki baweri ngam mentah kesingi pengin pen madan ya kita ki lum jong jing long bas niu jungi bat pengin long kita ki briu jong ke jing kermen na ka benta kalawei jong ka balang jungi na ka benta kalawei jong ki para Kristen jungi dengin long kita dengin sengap yu Jisu ngin sengap ya ke Eucharist bakoi ngin sengap ya ki sakramen ngin sengap ya ke jin tho bakoi khnang ba manga bat mapi ngin long ki jing kermen ya ki tu ki bladu jing kermen enero yu Jesus Christ amen cho ngin ye yang ban ngin ye phlai la ka chingej
dan simbakut abalan katolik bakut ajing mapom ajing lipat bat ajing im kabah juku ngin ya duai au blei ukpa jungi u balapan kre hakarukom bapelai ke jing pen em jungi baru bedang yai peteng yaka dau Jesu Kris kajubab jungi ka long to wan hiar kotrai Jesu kotrai Jesu Nagabenta kupa bakhu jungi bishop jungi kilingdo abat ketekes bakindup long haki por baro ki atiar basnguret hakakti ublai ban pen em ya kenhun long brot bala pen kamti kajing sumar jengki tongin dua yotrai to wan hiar kotrai Jesu namenta gane karempai Kristan Filipi kindup pen priang hakipor baro ya ka kubor babha da kajing em Kristan bawanela tongin dua yotrai to wan hiar kotrai Jesu nakabenta iwei pa iwei nangi ba da kaba perkat ba ukris utrai klam sange ban pen emingi ngidap da kajingkmen tongin ya dua ya utrai to wan hiar kotrai Jesu nakabenta baro kibreu kibodon kabor bakindup pendep ha ya laki kamram da kajing surin da kabas ngutu bat kajing sarong ka pendu yaki banyo ya kajing syai bat kabor kabatang ublei ula ban ai tongin ya dua ya utrai to wan hiar kotrai Jesu Nakabenta kibrio baro ba da kabas ngutu ba kim don bor ai ban pen em nyalade kindup phai sha ukris namar tang mau bala ban sedang ban yai biteng ban pendep ikajing pen em jonggi tingnya dua yo trai to wan hiar kotrai Jesu dua jarjar nakabenta kajing tumu jungi shimet kokpa ukun jongmeu Jesu Kris ulas dang hangi ya kakam jing pen em padu yaile ya ka dau mensim bakhoi hapo jungi to yarap yangi bandang roi ha ka jing tip ya ka jing i jungu bat banlong kadak jong ka jing kermen bat ha ka jing i bat ka jing long kadak jong ka jing kermen ya ki para breu tau Kris utrai jungi amen shong shimi jing trwa Wai kumen ko para bagajing kiya junga baljong pi kanlong bapdiang hon khmat ublei ukpa badon bor baro to trai pdiang jinja na ti jong pi nam ta jing ro ko burong teng jongu kajing mentoi ni berbalang ko jongu bro ko pa ngimlong ai klem me haba me pdiang ni kajing trua bagajing duai jungi to the halor jungi ya kajing isun ai jong me dau Kris utrai jungi Amen. Utrai undon rengkat bat pi.
kat bat biru to kentiu ya laki donun I kentiu ya ki sha utrai Tongin ya ngu yo try kan rat ublei jongi Ka shong ho bat ka dei Kok pa badun bor barobat ko belai bam jukut Ka shong ho bangin ay ngu yeme Man ka por man ka jaka Tai jongi Habaw la penrit yala de Banwan long briu Ula pendep ya ka jing tau ten rai jong me Baru la pli hangi ya ka lenti ka jing pen im Mentang idang syarai bat ngi ay ap Ya ka por ka jing wan pat jong u Habangi kermen Banyo ya ka jing pen im balakular Tina mahar kata Lembat ki kunhun angel Lembat ki pait pap neng baro Ngi pen benai ka burom jong me Da ka bahayai ruai Shisha melong obo kuit ko try gat may jong ka jing kuit baro. Namar katangi karpad yame. Do pen kuit pen kantangi kini gijin truwa jongi. Da kabapai man sim jong me. Kum kaum jer halor jong ki. Bakin dup kalalong yengi. Kamet. Bat kasnam jong utray jongi u Jesu Christ. Hakapor baladino ayu. Padala kamon sengaw bahaula pediang ya ka jin sha shitom. Ula shim yau kupu. Pada kebai ngu yame. Ula kedia ya ubat ula ai u halaki sendran uong. Do shim bato bam na kenepi baro. Namar kene kalong kamet jonga. Ya kaben IT na kaben ta jong pi. Hakaju karukom andalalaya bam, ula shim ya kuri, badaka ba ay ngubiang yeme, ula ay kahalaki sendran uong, do shim bato di na kanepi baro. Namar kane kalong kuri jong kasnam jonga, jong kajutang bat mai bat bam jukut, yak ban penmi na kabenta jong pi bat jong ki babun, ya kaban map ikipop, tule ya kane ban ken mau yanga. Kajin maya jong kajin yet. Atasin bayi bam yude ukbu. Bagi di akane kakure. Iben na kajin yang jong me kotrai. Namar kata ngi wapen mentai ka jinyap ka jingmi pat jong u ngi terwa hame ko try pu jong ka jing em ba ka kuri jong ka jing pen em ngi da ai ngu ai dem namar mela nyo yengi ki babit baniang hakmat jong me bat ban shakri yeme da ka bas ngorit ngi karpat yeme bangi baro ki bayo benta ha ka met bat ka snamu kres ngin long ba pen ya tali ka way daw man sim makoy
to kan mau ko try ka balang jong me ka bal priang hasat lak partai but to penjanai ka ha jing ik rengkat ber Francis ko ba ko jungi Victor Bishop jungi bat baro kiling do to kan mau lemru ye ki men ki para shinrang bat kentai ki balayo thia da ka ba kremen ye ki jing mi pat baya baro ki bala khlat no ha ga jing isin e jong me to pdiang ye ki sha ga jing shai ka khmat jong me to isne ngi baro ngi karpat ye me knang barangkat bat ka Maria Thesu ti ba khoj mi jong ublei u Joseph ba khoj kurim jong ka ki apostol ba khoj bat baro ki ru khoj bal pen so bha ye me pateng la pateng ngin dub long ki ba bit ban yo ban dalam ha ga jing em bam jukot bat ngin ya ro bat pen don burom ye me da u kun jong me u Jesus Christ ta u lembat u bat ha u kan long ha me u blei pa badon bor ha ga jing long ko we jong u men sim ba kun baro ka buram bar ka jing ya ro ju nom la ju nom amen kumbala hukum yang ngi do nong pen im bat kumbala kai ngi da ka tin blei ngi not ban ong kok pa jong ngi u ba bene kan long ka ba kui ka kerteng jong me kan wan ka ima jong me kan long ka mon jong me ha ka kendo kumba habne to ai hangi menta ka jen bam jong ngi ka ba la kasngi Patoma biengi ya giruen kang jongi kumbangi rungi ma ya kibales niu yangi balwal yalam yangi shaka chin pen shoy Henry to pella yangi nakabas niu Topelai jengi kerpat ko try na kijing sneu baro haga jing sbon jong me to a jing suk jing san ha ki sngi jongi knang bada ga jing ra ba jing snei jong me ngin lai boro bor na kapop bat ngin yo jing dana ga jing jen jar baro kat bang rang ap kmilen ti ga jing kermen ba khoi bat ka jing wan pat jong nong pen em jongi u Jesus Christ Namar ka jong me long ka hima ka jong me ka borbat ka burom junom la junom ko try Jesus Christ me bolong ki apostol jong me ka jing suk ngi ya pi jing suk jong nga ai ya pi wat pe ki pop jungi Henry ya jing jong ka balang jong me But haga jing sbon jong me to aya kaya ga jing suk bar ga jing atali ga way gat kum kamon jong me mame uba imar basin shar junom la junom amen ka jing suk utrai kan don bor ringkat bat pi to ini atruai ga jing suk iwe bat ka jing suk bat pi ko kulang broad uplay me pakin na ino kabab ko tay sneni ko lang bro jong blade me pakin na kabab ko tay sneni ko lang bro jong blade me pakin na kabab ko tay ta chik so kini hakmi ukun lang broad jong ublay Hakmi u bakit noi ki pop jong ka perthei sukitu ki bela khot sha jing khawai jong kun lang brod ko kan rat long chung hok rum po ka ying jong nga and they on tien kamen sin tu makan sakya ngin diang ye jisu habro ar benta
To ngenia duai. Ko kapa mela ai ngi ya ka jin bam ber ka jin start na benang. To hi kai ngi ban benan kam hok ya ka spa ber ka jin start jong ka ne ka perthei kat ba ngi yai wat bat nyokor ya ki ba kan ja benang. To a ya ka ni tau Chris utrai jongi. Utrai undon ringkat bat pi Ublay badan bor baro on kerkuye pi baria kecing temu babah jong pi baro ukpa baru kun baru mensim bakoi. Amen. To ye late suk kamas kalawai. Nyis ngongu ya ublay. Kabrom hok pawro kun ham sim kun. Malam kong cinta berapa jenama. Kabrom hok pawro kun ham sim kun. Malam kong cinta berapa jenama. Kabrom hok pawro kun ham sim kun. Malam kong cinta berapa jenama. Koronul kita ham Jisu. Terus ni Komariak no irabji Kristen. Tuhan taji pawro kun sim buat amin. Ini roh Yesus Kristus.